Te paralok, mynta nga don ha kane ka wah Tynhiang, ka wah Syrhap. Te nga wan khwai dohkha ha kane ka wah, nga ibang ban khwai khasaw. Te mynta nga la rah u Bindia, nga la rah ki khwai ban khwai ha kane ka wah, tang ba sniewbok ba mynta ym don dohkha, ym don ei shuh, namar ba da ka jingjur palat jong kiwei arngut ban ai dawai ha kane ka wah. I kawei ka dohkha ai dawai da ki phew phew kilo, khamtam eh ha ka por tlang ki ai dawai. Te mynta ka por lyiur ym don ei ei shuh, ym don dohkha shuh. Tang da ka jingkwah rhah jong kiwei arngut, ki kwah bam shisien, ki shoh dawai. Na kata ka daw ka sa pynduh jait ïa baroh. Te nga sngewsih haba nga wan khwai mynta ka sngi ha kane ka wah ba ym don ei shuh. Te mynta haba nga wan phai thli noh namar ym don dohkha shuh ha kane ka wah. Te lada phi peit ha kane ka wah i kumba bun ba ki dohkha, hynrei da khwai pat ym don dohkha, ym don ei shuh. Wat ka tham ruh mynta ha kane ka wah ka la duh jait. Namar da ka jingjur palat ka jingai dawai. Te ym don ei shuh. Ka suda kane ka um. Te paralok, tang katne, khublei shibun. Sniewbok ba mynta ka sngi ba nga wan khwai hynrei ym don ei shuh. Ngam sniew kwah shuh ban khwai namar la suda kane ka um.